Uba G Kynta na insajaan ba arang ba padubala rimtam habe keren bau nonglum kubor jong urupang ulong bakalong ke basngop ja buram ya ke sarkar jila ke balasya dan kuna dang menta hado alklo tingka hayeng kasyari hakabaya de bakajing kai bi am kajing ti motion sebab palat pun rekam dan kata kajing soleran ha ke sarkar pamenta ulai tu badang menta ke Meghalaya High Court kadang ai hukum ban khang ya kajing shalan motion cari Bangladesh ulong bakane kamut ayu ya ke sarkar jila kamya ikitaki an kendau kahab ban sya pinstam kapoin kalong bakani sarkar ka trot sebab palat wat menta ka sngiru kala sya fine 8 crore ha ka badai bat kani ka jingkitkhlieh motion menta nga kat ko jing tip ka chunga kalong ba mene ka high court kala ai hukum ba la khang ya ta ka ban transport yo motion sa Bangladesh kabamut the power of corridor has shifted from the secretariat to the high court kapau kumta namar baka state government kamyai kat kumti an ki kanon kangat hakini ki jingsa pinstom mantat ar crore sha fine kapoin kalong ba la fine batang siting karo kalalong ki kabaleran Nasyong ifi ba sa fine na kayong bisa tang siting ka kalade ka jing klemran arajar kru kini gimlerain te kim salyar hangne jing sisa kimla ban blame tang businessman ngala dang ade businessman do ngan invest ngan kamai susyo ta de jing long kata ka business mindset kandan be hangala dang ade businessman man kamai bite tika point kalong ba mlalen ba ki nongkhlieh ki badon ha ka business interest ki don ha ka sarkar ki kata phim mlalen kade ka jing sisa bat mene po high court nga ong ba kade ka jing sisa ba ki bre ki ba hespa ki thiet ki jaka ki puta bat diang bat mon bat ha ka dor ka batat bat ha ka wi ka ski ka sarkar india ka sa akwari tu ki jaka ha ka dor ka barem ka point galong ba ni dang sya khnyot bet na ka wei ka por sa ka wei ka por kata bai ka de ka jing sisa shukwa ban ong kumne ya ki pai ba sobha se haba fi jet ki nongmih khmat jet be ki nongmih khmat ba sisa wat pet lau don spa don po ne udai na kanu no ka palang ngau bayang kat sebalai pidon ha ka balang ayo tang hang ta swa kala ketik ka jimut yang berkhat jonga bangan long nongmih khmat ngadi bandan kanu no ka balang ka ba ta ka balang ki babun pai kita ki nong ki riungai na ta ka balang ki babun pai kamu dalang ngadi jong kanu ka balang kata ka corruption ning sisa sisi vi pen na to ka lenti ka corruption bat kani ka jing bun spa ka jing la ban psa bro sansnem sanspa 1000 1000 hakapang gajha baki pisa ki ai ka pisa ya katam la len namar laraki don hi gi bon ki baduk kin shimbe ka pisa namar ki don kam bai te sisin mala shimbe ka pisa bat sisin mu tau emele ula yarap hakapor ba pang bajha hakayap ka im kala don bai kata ka loyalty phimla len ni kata ti wo bon spa hi bala man le ta ka dor undang ya ini ban long nongmih khmat jungi kanum don ka jimen toy ka jai bundi nga yo i ka lawai ka ba susi ba ka ba dum ba kanum dalile ru kanum ong ba ka de ka lawai ka ban long kata ka ban sultanat ka ban inyo ka jingkermen ni habangi pe tu ka singi ngayo ka khubor ba ki post tang sautuli nrei ki ba apply arpo 1000 option 1000 lai po 1000 just imagine ka post ka bare tamru ki de ki 1000 ki nong applicant ka unemployment ka de khmat du ka jungi baling iyo kini ki unemployment namar ka government ka don kata ka policy nani bala ban page ngai kumno ban create kata ki sustainable employment opportunities dit ni silap mit sesisin ngala ban hang ni kalong bangi lap mit tamanai kini ki contractual employment de ki bar jila kan mentoi ban sir ki bar jila de ki holak takato ka jo ipisahi ngala ban ong bangila ban create ki specialist post ha ki department ki fair bat ngin siu tulot tang sipawa nam kamal siu do lailak saulak sanlak
but create more employment opportunities tak tu pisai ngakwa ban terwai ki pai ba da perkhat ba da pusan ba so ba wat perkhat tang kamentoi simen ngau balaya layang hi haba ki ngai kendu ki pai ba ki retirement ba ngi sutanat plat ke jingkran jo fi tang mo phi hi banot ban kren bai dan ti ngong kala ban translate syaka vote MP ngala don ta loyalty uta kata ka di jing itu khana jang ki pai ba ni sutanat dei fi but you're not fit to represent us kata ka di ka mindset jang pai ba si ni ba ki kadan kata ka jing ketik ban kamai spa ban yo bisa ban yo diga kan be ta ka jing jot ka jai bende ko jong kan be ka society jong kani ka jing kan tho jong kam dei u ba bon balang ngong ipi ba bon balang hiu dang dan hiu ba sidor dang dan hiu tau badang hok dang dan hiu tau banang bestad ndai ki constitute tang a small majority tang 10% dong athai mdan hakawi ka constituency kata di ke bang ima away ka bang akwa ban training pai ba kalong ni lado kitu ki leaders jong ka state na do ki badai na do ka por bang yo his state ni lado shisha ban ngi idu shisha kita ki leaders ki belong people of principles ngong kini ki minister menta kini ki badan hak khet menta kimde ki bre ki badan kata ka principle kata ka moral responsibility kim saliare tang bayo isong suki tang bayo ban lum spa lum ho ka point kalong ba ka Facebook post ngong ba ni bon palat ki spineless leaders ni sobha ni sutana taman keren apa ki social media haki Facebook ni sutana ban ledge po madan taman social linear ban hala ndai kamdan kata ka finality ka jing kwa ka jungi ka dawa jungi ngasngol dara ki paiba ki dawa bo home minister de ban resign ngasngol la de ban resign be bali pin sep ting ya ta suki ka jopi ya ka election ka jong phi pin job be namar phiri ubri ubha pin job be ndai big moral responsibility la de phi moral responsibility ka election ka banwan kan pursin ju pin job be kata ka de jing kli namar ngi phi kwa ka jing sanya jong paiba ni ru gi kwa ban sanya phi ta pani da ka kam so ma pani da